Ngabdiang snubai pi shaganega channel melo bat jingsha haganega channel pinjo ya kejubab sepang kejingai Kristan bat kumno ban penyeklat ya kejingsisha na kejing lamler haganega video in page sepang kenega wai kejingkli hato don kam ne em ya kejing baptis ban yo ya kejing penem lane kidon kibaong balada pinget hau Jisu Henry piklempat pendep ya kejing penbaptis haka pin nempat yo ya kejing penim lene ya pi ompat penkesan hau blay ban yo ya kejing penim pi hap ban pendep ya kejing penbaptis haka hato kadai kata klem kejing penbaptis omla ban yo jing to mentangin poi cha kejing batai nangkong ni hap ban snyut ho kay keba penkesan ya obriu ha oblay penkesan lene justify kamut penyesuk bat oblay hato kedai kejing baptis keba penkesan yangi ha oblay tongin pule nakakten oblay Galatia ar katnriu penban ngitip baya obriu la penkesan hakmat oblay da kejinget ha Jisu Kris da kebale ya ka kebaka hukum ka dawa kenuksa ya udah ka halor ka dingna la penkesan da kejinget jong hau Jisu Kris marwe klem kejing baptis Lukas arpulai sapulai hoi ngasnyutu ba ka to kalong ke special case Henry ka shaikda naka Bible naka ktenuble kumba ya udah ka ha ka dingna la penkesan da kejinget yangiru la penkesan da kejinget marwe klem kejingle ya ka hukum pilaru ban pule haki wede ki dikot Bible ki bakren shai chipangane hoi ni dai ban hikai bala hukum ya ki bru baro ban kala ke bubut ban penbaptis Henry ladangi at lene ladangi penyesno ya ka no kejingle bat ka gospel jong Jisu Kris kata kalong kejing hentron ya ka gospel jong Jisu Kris kata kamut ni ong kakam ba Jisu Kris ula pendep halor kedeng pena kampat biang ya nongpop ban yo ya kejing pendim Henry nongpop udang don kam ban pendep ya ka hukum la kadai ya ki sipo hukum ya kejing bat ya ka sni sabaton kejing pla ya ki pop kejing le ya ki sakramen kejing penbaptis bat kiwe de ki hukum wala ki don cibun ki khot Bible ki bakren chpang jing don kam jong kejing penbaptis Henry ladangi at lani penis no pat ya ka no kejing le na lor kejing kata kalong ka ba kentroin ya ka kam ka ba Jisu la pendep halor ka deng pna ban penim ya ki nongpop kam tam lele haba ka Bible ka krenshai bara ka jinget marwe la pensan yangi hau blay da ki jingle badru da ka jing marwe la penim yangi da ki jingle kada syai tikna hangne bada kejing la pen im yepi da kejing ngai ken kan ma habangi batai ya ka no kejing kai song tenrai ngide ban shim ya ki khot Bible ki besai ngide ban shim ya ka konteks badru ngide ban pek ya ki way de ki khot Bible ki bakren sepang kata kejing kai song tenrai ngide ban shim ya ki khot ki besai ban batai ya kejing mut jong ki khot ki bomsai lane ki bakam kelain lane ki bala bandon ar nilai jimut kan mau ya kane haba pipule chpangkan no kejing ka song trai ki khot ki basai ki dei ban batai ya ki khot ki bomsai lane ki bakam kelain Henry kita ki bapen kesan pat ya ka baptismal regeneration lane kejing ka song trai baong ka jing pen baptis ka don ka bor jing pen imhaka kisne tena bahaban pedan kam dakine ki khot Bible ki bal lese ki long ki bomsai lene ki bakam kelain lene ki bala bandon ar nela jimut hakane ki video ngin pek lightly kum kita ki khot Bible kaban kong Marcos katndriu kaum kumne ya uno ubenget bad ubasya pen baptis on penim ya uno ubenget on penram kini kebanengkong kalong kebesuk ban batai kebaar bat kebalai kiba kamet kumta yaisha bat pek ya kebaar bat kebalai ru kena ba pintip ya kejisha jongki
to habai de bat kane Marcos kanriu ondala pule ye ka ki ong to pet la tho hang to uno ubangej bat ubacha pen baptis on pen im kumta ubam pat cha pen baptis lene ubam pat pen dep yak jing pen baptis unam yo jing im handre ki klet pat ya ka to ka benta ka babut ka baong uno ubam ngej on pen rem on pen rem ya ubam ngej on pen rem ya ubam pat pen baptis ubakan tat ya Jesus Christ ken on pen rem ong ka tenu be yonis lai katra kadai ka gospel ujong Jesus Christ ka papen im ya nong pop ka jing pen baptis u apostol Paul ong kumne iwei korin wei kat new u Chris sham lapha yenga ban pen baptis u lapha yenga ban yetu ya ka gospel u apostol Paul hang ne upan ye klat ya ka jing pen baptis na ka gospel hang deklat ka bakat sao yo i u Paul u snyo kemen namar uklan pen baptis ya ki baro light na u Crispus batu Gaius uong nga aingu ya ublay bangam sham la pen baptis yano na pi light no ya u Crispus batu Gaius hato lada ka jing pen baptis ka don kam hakaban yo ya ka jing pen im balay u apostol Paul u snyo kemen ba uklan pen baptis ya ki way light na u Crispus batu Gaius hato kwa ya ki ban yo ka jing pen im lada ka jing pen baptis kala ban ai jing im jin unda pen baptis lut yaki baro bakin jo jing im rom iwei kanriu ka ongkum ne ngadon ka jingej beskem haka gospel kalong ka bor ublay ban pen im ya baro ki bangej iwei korin khatsan ar ya phi la pen im da ka gospel lada phi bat skem yaka kini ki khot kilong ki basai bat kumta yo isha kadika gospel ka papen im ka jing pen baptis tamantangin page sa ka way pat na kita ki khot ki bamsai lani ka bakham kelai bat kata kalong iwei Petros lai arpwe ka ba ongkum ne ka balong ka dak ka ba kadeu cha ka jing pen baptis ka ba pen lai im ya phi manta ladangi pule tang hadu ka to ka benta ngin ong ben ka tinu blai ka ong ka jing pen baptis ka pelai im yangi handai tongin nam sangai tang hang to tongin pule chuchu ya ki benta ki babut ka benta ka babut ka ong kam de ka jing sait no ya ka jaklia na kamet handai ka jing kular bala penlong sha ublai na ka jing yetip lem babha ka pen im ye phi da ka jing mi pat u Jesus Christ ka jing pen baptis kam de ka jing sait no ya ki tit le ne ki pop jongi handai ka de ka kam babha bangi de ban le kum ka dak jong ka jing lakloi jongi bandon benta lem ha ka ta jutang ka bat thamai jong Jesus Christ hoi ka de ka kam babha handai kam la pat ban sait khut ya ki pop jongi ban pen im yangi naba ka long tang ka dak jong ka jutang Titus lai san namar kanu na ki kam babha ki ba mangi hi ngilale Ephesus ar pra kandai namar de dak jing ai e uble baya phi lapen im dak jing net kumta ka jing pen baptis ka de ka kam babha ka bangi de ban le na bakalong ka dak jong ka jutang ka bathmai jong Chris mano de ban pen baptis baro ki bangej ha u Jesus Christ ke devan pendep ya kene ka kam babha kum ka dak jong ka jing kongo bat ka jing don bentalem jong ki ha ka dak jutang bat mai u Jesus Christ pigi perlok ki bangej ha ka believers baptism ka baong badai ban pen baptis tang ya ki brio ki bala khamsang ki bala lahi ban pla ya la ka jong ka jingej om de ban pen baptis ya ki brio ki bam pat la ban ngej kum ki khunlo nanong ipi to ya sha ban la ya kata ka banta ngan keren ha ka wepat ke video nang ba ke video kan nam jong than ha ke video ngan keren tang chaphang ka jing bomla jong ka jing pen baptis ban pen im balada phiru pinget ha ka gospel ka basisha pin manjur ba ka jing pen baptis kamla ban pen im tamatang in page sa ka wepat ka khot bible ka ba ki ba pen ksan ya ka baptismal regeneration
kisah pendon kam ban penkesan ya kene kejing hikai song tenrai jongki berkata kade ki kam lenong baar dekot lai popra ubetras ula ong haki uwei pa uwei na pi udei ban paino na ki pop jong bat ba on pen baptis haka kerting jong Jesus Christ knang ba on map ya ki pop jong pi bat pin yok tiang ja men sem bakoi ubalong kejing ai jong ublei habai dei bat kejing yok tiang ya men sem bakoi ni pulei haki wei pat ki banta kum ki kam kelnong ke bachipho haka ba Petrus uyalap ya ke gospel u Jesus Christ haki gentle nyo i haka dekhot ke besau penyo ki briu ki la yok tiang lapa ya men sem ondai la ngit ya ke gospel hachwa ke jibun baptis kine ki briu ki la yok tiang ya men sem bakoi kumba mangiru ila yok tiang hato don uno te uban khang yiki na ke bacha pen baptis da ka kumta ka jing hikai ba ya men sem bakoi la ban yok tiang tang haden bal ada pen baptis kalong ka babakla tomatang inte ya ka tu ke kenten pen baptis don artli ki hukum hangne kabanang kong uwei pa uwei na pi udei ban paino na ki pop jong bat ka hukum ka baar kalong bat ba on pen baptis ya pi kane ka hukum ka baar kam don benta hak jing yo map ya ki pop bat ka jing yo tiang ya men sem khoi balai nga ong kumta ton pe ya kane ka nuksa ladanga ong pi mare bat shim ya tu pia jong pi ba pin yo bat ya ka boss ban lit sa shilong kidon artli ki hukum hangne kawai kalong mare bat kawai pat shim ya ka tu pia kano na pdeng kine taban yarap ya pi ban yo bat ya ka boss mare denem kata ko hukum ban shim ya ka tu pia kam yarap ruem penban kala ban penslam ya pi ban yo bat ya ka boss hoi kila bandon si bon kidau babale pidon kam ban shim ya ka tupya hanre haba ya dai bat ka jimpoi jong pi shakata ka thong kam yarap ru mep kumjuru hakane gat khot ni pule wei pa wei na pi ude ban phaino na ki pop jong bat ba on pun baptis haka kerteng jong Jesus Christ knang ba on yo map ya ki pop jong pi bat pin pdiang ya men sim bakui ke ka thong hangne ka long ban yo map ya ki pop bat ban yo diang ya men sim bakui ka jimpen baptis kam don kam ban yo map ya ki pop ne ban yo diang ya men sim bakui balai naman gi pule haki we de kit khot bible ki ba kham sha kum ki kam lenong balai de khot bakat kanda hangne ka klam kran chpang ka jimpen baptis iwe yonis lenong kong de khot kanda hangne ru ka klam kran chpang ka jimpen baptis Marcos iway katsan hangne ru ka klemkran chpang jing baptis hanrei tang chpang jing la ka bumut bat ka jingai sachi sen ngide ban kenmau ban pendon kam da kit khot bible ti basai ban bataya kit khot ki bamsa bang ikran chpang ka no ka jing ka shong tumba namar ladang ni pendon kam da kit khot ki bamsai lene kita ki bakam kelain lene kita ki bala ban don arni lai jingmut kala ban wan ra kejing bakla bat kejing kulma kakteno blai ka kran sha bada ke jingen lapan kesan yengi ha blai badru da kejing ia lapan im yengi nang bat kejing ngait ken om na ledehi hande kejing ai blai om da kejing le ken ba uno ru onam yo ban snyo sarong hande blai ken ude hok ban yo ya kepurom bat kejing yero haba open im yengi da kejing ia jongo namar ba ulong ublay ubakrhay kajing bat kajing isen yangi kibapop nga marwe te ngamla ban snyo sarong hagi jingle bat ki kamba bha jonga namar ngatip baki kamba bha jonga ki longkum ka janjot babitngit hakmat ublay ubakhut baru bahok hoy tadai yangi ki kristan ban kongu yaki hukum ublay handretongin kenmau baki hukum kimla ban penkesan yangi hakmat ublay handretang ka jingai marwe hau Jesus Christ marwe hoi kidon arjai ke jingai ka jingai ke bayap ka bomdon ki kam babha basenran ye ka bat ka jingai ke bayim
ka badon pat ki kamba bha basandran yaka phila ban pule yakane ha Jacob ar nadu khatsau hadu ar panriu kit khot patukali yalade hato phidon kata ke jingai ke baim ne ke jingai ke bayap lada phi sneu thu phidon ke jingai ke bayap ke ba klem ki so umun sem ha ke jing im jong phi im kum unong arsap phi im sneu bha ha ka po phi khot yalade kristan hande ke jing im jong phi kam ya hap setia bar ke jingai kristan phimpat long utau jing thau bathamai ya phi ompat kha arsen sneu bha to phai no na ki pop jong phi baro to kala ka bumun no but dang ngit shisha ha u Jesus Christ kum utrai ba undong pen im jong phi knang ba phin yop diang ya ke jing pen im ei jong blai but kum ta phin long u jing thau ba thama u bala pen kha arsen da mon sem jong blai nang ta phin don ki so jong mon sem ha ke jing im jong phi phin sliang ya ke ban le ki kam ba bha na du ka don om ban yo ya ke ben om ban impress ki wei om ban yo ban seo sarong hanrei namar ba phis ngungu ya umlei naba ulap pen im ei ya phi kumta phin snuthu ba phidon ka jingai ka ba im kumto nga kermen ba kani ke video kala long ke jingker khu ya phi lada kala long ke jingker khu ya phi share but like ru ya ka khnang ba kan sapriang ha ka YouTube algorithm kumta ke jing shisha kan sapriang bat ke jing lam ler kinja kendong balada pi kwa bantip ya kane ke wei par ke jing beli ke ei ke rukom pen baptis ka badai da ke bapen ngam ha ne da ke bacu senre ne ta da ke ke next video ha ke channel kan long Japang kata